Te. Ba trei kane ka kam kum ka nongai dawai. Ba slem bha. Te ba nga la pyrkhat janai bha ïa kiei kiei baroh ba u Kunad u la ibit ïa nga kum u nongthuma, te para jingthaw ba kordor ba U Blei u la buh sha pyrthei, te nga shim ka lad kaba kongsan ba la trei ïa kane ka kum, ïa kane ka kam kaba lada pyrkhat shen pyrkhat. Te nga kum u nongai dawai Khasi, kynbat Khasi, nga la ai dawai la slem ba. Phi wan pat sumar bad nga shane. Phi sngew kumno haba ka jingshitom ka la ktah haduh katne katne jingshitom ïa phi. Te phi la wan pat sumar bad nga naduh u bnai ba ar, u bnai ba ar, u snem 2019. Te phi wan biang mynta 25 tarik bnai ba ar, 2019, phi sngew kumno phi wan biang mynta bad nga shane sha Swer. Ka shnong trai jong nga ka long nangtai napoh Sasniang, nga poi shongkha pat shane sha Swer. Te mynta nga wan te nga sngewthuh hi ba don ka jingïarap hi, ka jingshitom kane, ka jingar, ka jingsih, ka jingktah, jingkynjut, nga sngewthuh ruh kam duna hi. Te nga wan pynsumar phi kumne. Naduh ka 19 tarik bnai ba ar. Te mynta pat ha u, mynta ka sngi pat 25 tarik te nga wan biang, nga wan shim dawai biang ba kan kham ïoh bor, kham lait ka jingshitom jong nga. Te ka shnong trai jong phi ïathuh. Ka shnong trai jong nga te ka dei na Laitduh. Ka kyrteng. Kyrteng jong nga u Krim bad ka jait Kharsyndi. Te nangta. Ne? Nangta ïa u snu kan. Ta, mari shibun, phi ba don bok, phi nang ïoh bor ngan mynta ngan ïa shim noh ka kamra ba ngan khleh dawai biang noh ïa phi, ba ngan sop ngan spah biang ïa kane ka jingshitom ïa phi ba phin nang ïoh bor shuh shuh. Nalor ba phi la nang ïoh bor te ngan trei shitom ba phin da ïoh ka jingkoit jingkhiah haduh ba phin da khlaiñ biang kumba wan naduh ka sla pyrthei ha por ba phi dang khynnah phi wan da ka jingkoit jingkhiah. Te mynta U Blei ïa nga ruh u pynkhamti ba ngan sumar ïa kine ki jingpang kansar ba phi la ïoh, te U Blei un ai bor ruh ha nga kum u nongthuma ba phin dang ïoh ka met kaba shait ba koit ba khiah. Khublei shibun ba. Te haba naduh u snem 2018 nga la shim pura bha kum uta u nongthuma namar ba nga la ïoh jingbit ruh na ki sorkar jylla ba nga la ïoh ruh ka signboard bad ka certificate naduh ba u la shim khia u minister jong ngi u ba dei jong ka health u Bah A L Hek. Te u la ai kine ïa ngi ka certificate ba ngin long paka kum kita ki nongai dawai kynbat Khasi. Te kine ki tiar kiba la ai napoh office jong ka, kane ka ba la pynïaid lyngba da ka, kane ki tiar jingpyndonkam kiba la ai natei napoh, ngi la wan shim napoh State Central Library namar ba ngi la ïoh jingbit ba ngin wan shim ïa kine ki dawai. Ne, te nangta kine ki dawai ki jyrmi kine, te kine haba ki eh than ngi lah ban dam lah dung da kane, nga lah ban shaiñ da u tyrnem shuwa, shaiñ shuwa da u tyrnem ba heh, te ynda la dep shaiñ u tyrnem ba heh, te da la kham jem to, te nga la ot pynrit, nga la dung sa ne. Don ba kum ïa kine ruh, te nga khrot to, nga la shet, da dep shet te nga la, ki dawai ba la kham khuid, nga la pynjer ka jaiñ sala kaba khuid kaba ïu, Te nga la pyllait kine, la pyllait kine. Te kine mynta ter ter, kine dawai powder, ki dawai um, ki dawai ta ter ter. Kum kane burti ruh nga pyndonkam haba nga la dep khleh dawai nga pyndonkam ba khleh pat um bad ïing ti, te da la dep khleh um. Te nga la ai dawai. Te la bun bah ki briew kiba ïa jem ïa kine jingpang cancer, kiba at kine ryndang, kine kiba. Hato kaba nga la phareng video arngut lai, wei arngut hato hapoh ïa u rang la pyni. Te ki la ai jingmut ki paidbah ïa nga ba ki ong haba phi lah kum kane ka jingpang te sngewbha pynpyllait noh ha ki WhatsApp lane kiei kiei ban ïa tip lang paidbah kiba don hapdeng kum kine ki jingshitom kin ïa tip kin ïa wad kin ïa kum uta u briew ba sumar ïa kine ki jingpang. Ki ai jingmut. Ba slem bha taba ngam pat da sngew ïa u sngewnud namar ba ngam pat don kaei kaei ka bor kaba kham shai. Te mynta te nga la ïoh ïa ka jingkyrshan na ka. Wat ha ka signboard nga la ïoh ka mom ka la thoh hapoh ka signboard ba ka sorkar India. Te kaba signboard la thoh ïa kein. Te ka sorkar India te nga la kham sngewskhem kein kata ngam sngew lei lei shuh. Te nga la don jingmut hi nga ruh ban pyllait ïa kata ka WhatsApp. Ngi ki jingtip long kumba ong noh, ngi ngim tip, nga ngam da tip bha namar ba nga long ngam da pule te kum kita nga shu tip tang kata ka WhatsApp te nga tharai shi mudui ma nga te ki long ban la pyllait ta kumba la bun ba la tip duh. Te ki la don kiba peit tu ki la ïohi ba une u briew ba trei mynta ta shisha te mynta te nga ruh te kiba pang cancer khamtam pang TB te kumta kiba pang mad pang sa hiew. Ka jingshet jong nga nga shet ar tylli ki kti. Te katkum ka jingshem jong nga ba u Kynrad u pynkhamti ïa nga ba ngan shet ïa kiba pang jingshitom. Te nga batai ïa ki jingshitom jong ki, ki ong ka sngew ïahap kumba batai ma nga. Tang kata hi ka jingshet jong nga ïa ki briew kiba pang jingshitom.